Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam tagasngi. Shipai Baloch Liberation Army BLA kla shim ka jingkitkhlieh halor ka jingshah thombor ka bala penya briu ka bala don kti da utiar pen bethai bat bala penyan na jangai ubla ther ya ka kali shipai jong ka Pakistan ha ka than margan hajan kweta. Karkum ka kerwo bala pelaj pat ba da unong aiktin ka BLA ujian balong layathu bagate ka jing bethai bom kala pen prai ka we ka kali shipai ka bala pelong ki shipai jong ka Pakistan banyam. Ka kinhun kala ai kertengi ka ka jingshah thombor kum shibenta jong ka jing persha ka brang ya chakmat persha aka ka khon ki bor sinshar ha ka than Balochistan kane ka jing her thma ka long hadin ka jing khnra ka bahe jong kane ka kinhun ha ubnai bala dem ha ka baki BLA kilakni ya ka Jafar Express ka badon ha Bolan district kata ka jingja kala pelong ki arpsan ngut banyap hadin bakile no kilapen bethei ya ki tiar pen bethei ha kilintiran ka bala pen hab ya ki katu ka ne ki kaliran bar ka bala pen sakut shibentai ki engine hapo ka we ka thliu kidon lai spa lai khunai ngut kinong le nongwan ki bla shaban kum kinong sha ra bor ha ka por ba sha kirkun kan baki bor sun shar jong ka Pakistan kimpat ai kanu gunu ka jubab ka bashai halor ka te ka jing bethei IED ka badang shen itlong khubor ki penti kana ba ka jing to kit kadang ya